出国那个 slam 中有农山起嘛。Paralog la sitayo menta bangi penmi pa ba ya to ka RTI ka bangi file na menta ka to ka jingkersam ka kular ka sorkar ya kinong belas ni mention snem por bakawan ka lockdown ka da to ka klam but hakani ka sitayo na do to ka por bangi say pa ba ya kini ka kisla labon na pi ki be phone changi ki be pa message but ngila yo lum shu ya ki sakhi bakumno kani ka jingkular jong sarkar ka shupulam pat ka sulong kumba ni sha shukor baro ngimo te kwa bani thu ep ba mde bangi chus ngap jar hadin mangi file ka RTI sarkar le si ka mudur bangi la ya klat ngina ya kut kumtu andre menta kasni ngina thep ya ka complain ka bakot chakat sau spa sla 1400 pages of the complaint ka babatay shai bakumno ya kani ka jing kular ya kani ka pisa pa ba la pen servalut bat kumno baki hok jonga jong phi kum ki pa ba ina sha yu rat tang na khadaw jong kani ka scheme ka baki de ban ai chimsne tinga chu pasat chapi ka to ka ni kijing sham ba kijing lap jong shu hakani ka sita yo hadien bangi yo ya kran bat phi ba yo ba ni slok ina aya kran ni kinong di madan ya ki batre yeng breu ya ki banya khali ngila ya kran ru ya kinong ya lam shnong ba pher om tang haslong ndrei chabar shlong cha west khasi hills Shajanta Hills, Shagaru Hills ru nila yo banya kran bat kinong train nong bala namar ba ka kamram ka jongi ka deban pensisha ya kanu ka bangi kam bat jiksisha ka sarkar ru ka kamram jong ka sarkar ka deban pensisha barabor halor kanu bat haba ki pat ba ru pen pawi ki jing kimde ban shu le khle be ban shu darap jot yala de hendri ka kamram joki ka dei ban pensisha bat ban pet hai kelon ka jing ko na ka jing bakla ndrei to sarkar kam kloy ban le umta ndrei mangi kum ki pat ba na ya le umta bat ngani thu ipi ba ngiyo ban ya slok markmat bat ki nong di madan mo kani kam di tang kani kata yo na do menchim sna bat ngi shem ba nakituki news pa life husan ngot ki bang ya kren ki bang iklimar khmat phangkani ka jingkersan kular sarkar aspa life hu prangut naki ki thep kerteng ban yo ekene ki jingkersa naki niki aspa life hu pra ki ba thep kerteng lengba ka phone lane lengba ka snong lane ki don ki bale yang lan ru ha office labor mo ha to ko pola bat lang ba ki kot kisla te naki ne ki ba yo ka to ka hajar shispa data life hu prangut mudur ki ba yo khat sau spa sau ngut ki ba yo new spa kulai ngut ndre bon shispa san hu prangut ki ba klam yo kini ki tang na kitu ki ba register te shu pa de khabangya pe ki SMS jong phi ki WhatsApp jong phi bangya phone bangya pe ki list ba ki pha ki shnong kulum na kini baro nya kenya dia nya pensisa nya kli hato phila check nem ka account hato phio nem SMS na bank but na kini kijing pensisa baro ni shem ba na ka to ke silak life husan hajar tam kabak sarkar ka ong kala ai saki bremo kenau ki ong ar lak tam ki apply mata ki thep kerten rek sarkar ka jiet nung tu ka ong ba ka ai ya kumba silak life husan hajar tam ki breu tina kini silak life husan hajar tam tang 40% muta 40 nakashispa ki klam yo ka kam bakala ai ndrei 40% nakatu baki kam klam yo ar 40% nakatu baki kam bakila ai muta ar 40% ngut nakashispa ki yo ar hajar shispa la ne san hajar
40% ka ba mun 40 na kasi spa jong katu kasi laktam kiyo tang khat sau spa but khatsan persen ne khatsan na kasi spa jong katu kasi lak lai pusan hajar mut kiyo new spa ti she ga ja kan ga pisah ka kula ri pa ba 40% ki kam yo na katu ka pen mi kita ki figure silak tam pila ai Henry 40% na katu ka silak lai pusan hajar mut ki bru ki kam yo la jan mar siteng ya katu ka number ki baklam yo ai ti katu ko bai lele ka bade jong ki labor kitu ki bla judon kerteng lupa ha kaneka BOCW po na labor department ma pi yo ji ka bon na pi pila sondor pi pha ni ti ka ru katu ki kular san hajar ki klam ong ru bade ban wan thep kerteng biang ki ong barok ki badon kerteng ha kaneka BOCW kin yo kataka san hajar kaba pen sayong yang ni kalong bahabang ipet ikini ki kot kislah jong kan ka BOCW lele ki kerteng snayap ki phone number snayap untuk ki ba shirkai balai kat ni ki phone number snayap ki kerteng snayap kum kitu ki por teng ha kan ka jingyo ka rason rubun sim chit mi ki kerteng ki bre ki bamdan hasnong ne ki bala yap ne ki shuthaw ki kerteng kum jo kum tu kan ka BOCW ha kan ka list baki ai ni ba yo at kasan hajaru thik kum tu ka kham kerhai shu ka jing penja kerteng penja ki number penja ki pisah ha kan ka scheme BOCW kadon ka jing ong ru hana ba kitu ki bala register lupa kade kamram jo ki bakin register manusnem da ka basi hundri ko tingka santingka si benai ndrengan ya thu epi Basha ki wik ki jilla marsin ban ngene ka khlam ningkong ki ong ba ya ki labor hi ki bala register ba ka labor department ba don ko card BOCW la da kim pat register ru menchim snam re-register ban renew biang omlele ki nyo pe ka jingkarsha nama ka awan ban khlam te ki persang eman yara hande hangi pada ngiyo rak sarkar ka ba persang ban kentat ya ki badai hok ban yo ayat ko bha dong ki bala mang Wat hapor ka khlam ru ki penmi pemban ki ding pengkyang khnang ba kim num yo kan ka hok jam ki mudur ma phi na chagaru hills le ni phone kumba shi homot ki brio ki ba dai ki ba register ba ka BOCW na kini ki shi homot tangi wei ong yo ka jing karsha te mudur ma phi la dangi phone chu ki brio le thrang in lap chu bon ki ba khlam yo ba ni ki ba yo te kadon chu ru ka jing shem bahapar ni phone kum tu ki brio la ne maki ki pentip shangi baho ki yo pisan reka kerteng jong ki pare ka khampa hot koles bang yo mangi na ka arti ai te kum no kani ka jing trekam kum ne kadai ka ba ko ka jing trekam ne kadai ka ba le khnang le om sut myo trei thamula khnang ba kan sup ban penja ik ibaro But ikani ka ngim la ban pedya. Dalai le ru ngim la ban pedya. Namar ba hapor bang yo kitu ki message na phi. Das ngo kya shisha. Kamen sim. Namar ba om tang ba phi shuya juba hawa ka ta ka pisa ni ka tai. Phi ban snow ru ik ta ki jing e. But snow si shisha ban yo snow. Ba ki paralok jongi Kidang ya saat sisa pedang kan ka klam ki ong ngim don shu ukha ban bam ngim don shu kata ka ban siu bai wai ka ram ka ban shim snam rum pat la ban siu te phia thu engi phi pan sisa ba phia lum ki kot kisla phia xerox phia li ai te ngim la pedang da le ru bakan don kat kum kan ni ka jing bakla ba ki pat ba nakalyang joki la persang kat bala penbiang ya ki kot kisla ki bon ki baong ka account ni kham don ni le jeng lan ban play account ni sei tai san spa ban play account hadin kata pada ki le chile cha bank ban kli hato kala point em kan pisa ki don le ki ba pensong shingi ki ong asnu le ran ban le kliru kala point em kata ka ar ko spa nama ibadon ta ide bitang tai san spa ba pendon kam ban play ka account tingim la shisha ban chus ngap jar Kidon kitu kiba ong ba kong ni don jok ka tingi demo ban yo
Te kat kumba notification jok sarkar ki badon job card kim de ban yo ekanika Arco-Waste pa man ne nakanika Chief Minister's Relief lane nakanika BOCW katala asya. Handray naka job card ki klam yo ay te jing kersan man chimsnem. Ki ong habang ki klam tray. Si benar ki klam tray. Ki don ki snong lele ki pentip syangi ba ki persang man ajing tray handray ki material na ki tiar kitar ban tray ki klam poy. Te kumno ken pila ban ong ba hakanika klam ngi kum ka sarkar ngi na kersan ngi ayarab ki tu ki bajenjar tam lingba ka job card lingba ki ni scheme haba klam poy e. Te sakawairu ngimla ban pediam baka sarkar kan yalam siya lam baklay ni. Namar haka to kan notification ka ba batay syay bakan kersan ya kanika ya kini kinong bela. Ki klam ong ba kitu ki badan ko to kapian kisan kinum yo ya kanika jing kersan. Te balay maki ki klam yo. Kata kapiam kisan rubun ki ong kam ju poy saki. Ki don ru ki papan snowball what you tau khao. Baki ong ban yo ay to khao ru umpoy. What khao bamri ban yo ay to khao rason ru. Ya to ru im ju yo hok. Te siya ay yin pai kum ki pat ba. Lada ka sarkar kale menti kale matla kale kelut kum ne. Te ngan ong pi kini ki jing syam jungi kini ki jing lam deh. Kamde baka wanja tang mentah baka don kini ka khlam bat ka ek bangi syam tang mentah. Kejing sisa kini ki jing teko kini ki jing e. Kila don na dumun shon shwa ndai shu jaring khat baha kini ka khlam. Kila pau ting kren lut jing teko jing bom la trai hok jong ka sarkar. Te ngidi ban kan mau baha bangi bu jing keli kumni. Nyawan lang kumni banyak keli banyak pek ki kot kisla. Bat kali kan ni ka ban pen im biang ka ban pen pek biang iki barau. Naman ngidi ban kan mau bun sin mangi ngi shit snow ba kini ki pisa ki tingkab kular ka sarkar kidi jong ka sarkar kidi jong pat ba. Yo na kani ka pisa yo na ngana pihi. Raka balum khajna. Nadu ka por bangi kha. Habang ithit dot ikhlum ni na siu khajna. Hadu ka por bangi ithit iti prek bansa hakatu ka sunduk yak jangiru ni na siu khajna. Te ngimde ban perkhat bangi ya lek khrong na sarkar. Kajing sisa kare ka hok ka jongi bat kimde ban pen snow yangi kum kimrao mangi hak shu up bakin lek kat bamon ha baki snow bit kin ai kum so bit kin ai steng bha kin ai kat bamon ha ka por baki mon ngimla shu ban padiang kum kan ni ka kom long ka sensar ka khada. Namar ba lada manga ma phini sa. Kumne kan telun. Kumne ngin syak thok cha skor. Bor ki nong mi khmat ki jongi ki million bhai ti kaman wan pun kham pisa ne wan ai khao. Kan mau bale se bun sin kan ka pisa ne khao ru de la de lu pau bha ka bha jonga jong phi bangi di ban yo ling ba ki scheme ba pher. Ki jing kersan ba wan central government ki bala mang lupa. Handrek shule men le ban wan ai habaki wan ai ki klam ai lut shu ai tang si benta. Si tada jong itu iba ngi di ban yo hok. Markata nang ni sa khmat sisa ngi de ban khale. Jeki hok jong ngi de ban bot den ngi de ban kran bet kum ngi le akani ka kenti. Bat de tang kum ne hi bangi la ban ban thamai ka ek ibro. Kani ka khlam ho ngi nya khun ya ka khlam ngi nya dai la di. Ndre ngi nya khun man yo ek hok ru ngi nya khun ban ya dai ki hok ru. Bat ban wan lam ya ka jing ban thamai. To kani ka lat ka jongi. Ini ide tang ijing sedang ban pek halor kani ka scheme ka bala de ban ai menchim snem apor bawan ban ka khlam yang ai pi. Ndre ngi de ban pet iki wiki ban taru. Jongka sensar kharar. Ki bala kular yang ai pi. Ka kot ka khia ka puli puthi kani ka ta ngim de shu ban snap dan lei ru. But hakani ka complain ngila abu thik pat thik ki jing dawa. Kapaning kong kalong. Baka sarkar kum bangile mangi hakini khna khandiat sngi manga bat mapi daka ba phone daka ba ajing tip daka balum jing tip ka sarkar ka dei ban bu kitu kinong trai ki ofsar ban lum jing tip sa shisin halor kani ban phone i wei bre badan hatu ka list ban kali hatu pi yo na khlam yo na bat hap
hapo sita yau di ban penkot ya kani ka ba sa caki beriu pikam penpoi kani ka pisa bar hapo sita yau ka sorkar dalai ru ka di ban penpoi ka tukam ha ka bari hok ka jumpi bat ru ya kitu ki baklam mi kerteng ha ka tukoles ngidawa ba kidai ban ai kidaw ladala biang lut na dong chodong ladala biang lut ki kot ki sla bat kidai sisa kita ki nong trai belah balai bapi long uding pun kiang ki ban yo ka hok phap ai ka juba bat sakawai ru ngi ong ba kini ki eki ba kular men chamsna apa ka nang wan ka ni khlam ha ka sin baning kom mentang yo I aban ting kani ka second wave bat mental lek sarkar ka khlam pat ong kumnu kan kershan kumnu kan yarap yang ki nong song sno ngio I kinong rap kia pertasla kia yambriu namak barok kat ko umsep jongki ka jing treshi tong ka jongki chupulom lut bakim don ben jaka ban de ki mar kumno kala ban long kumni ka bamut ban nadu man swahim judon mano bakit khle bat judon kita ki system ki babiang bat I kumba ki shong hang te hasuki na ki bat ki kam tang man penbiang ladi padalai ru pat ba ngim dei shu ban don hakatuka hakani kom im kabang isu snop be bat habang ya wan lang bat habang ipin sngow ka sur ka jongi nganget bakan wan ka jingkela om tang hai ying isem jonga jongpi hasimet jongi bangin la bani kiu lang kom kinong trai kinong bela namar unong don bakeren na benta kinong trai nong bela lat no kinong trai nong bela titungin pen sawa jam shushu ya kasur ka jongi khnang ba dakaba yo ki hok da bakala ka jing em jongi ka jelaru nila ban ra ban te ban ya chakman timenta kani ka complain ka ba ningkong ka bangya namar ba haduk mentan ru dang don ki bere dang pha ki message dang pha ki khubor dang pha ki kot ki slab ki kampat yo ne ki yo siteng bat ni sngo bangin dang lum ye kini bat ni dang pha biang sat syaka sorka bat ngakan turu kamtam ki tu ki nong kit snong ki bal asim khia lor kani ka kam bat ki weide khle be halor kani ka job ka halor PM kisan kani ka hok jong phi men khle bat khnang bangin la ban wan lam ka jingkela mentale le khnang bangim no pois ka jingyap thangan ka ni ka khlam ni hap banyak kren ban penpau ban ajing mut bat hakane ka jingdon lang hi kumni ka jingya trai lang ngin yo ya ka jingjo